Lada pikwa yaka kador kalong sauhajar sanspa Henry lada pimkwa lejwat caway hadu sauhajar sanspa ngamdon setia kat kata kapisa keikun kebajia yapi hato pimsim na yo yaka gas ha kaway kanong ba tang kaway ka gas cylinder ladi hadu sauhajar sanspa ulok uong balay pipet yang akumto lada ukpa jongpi ula ai pisa yang akendiat hagasngi atho jongi mentang ngan omdon kam banyait nagaway ka jaka syakaway pat ha ubnay match arhajar alpunriw kata ka jingkurduk gas ka basher kay kabala penlong ya kari borok kaway banlong ki basnguduk ha kaway ka liang ikun ki yam namar ka jingtangan bat ha kaway ka liang pat utanga ubomdon lat ban tit gas uyat keleng ban wat ya ka cylinder gas ka bakhamtat hakum kene ka jinglong jingman haba ka persa ka bomnang ban pule klarai ban panja ya ka jingtangan jungki khun da ka ej masi ka badon hajan ka jakari jingri bat ulok ula kenya ka kum ka babiet bat ula berngam ban beno ya ka na ying kum ka kemi kumno kan sya baki khun jongka ban yap da ka jingtangan lane kan sngoram ya ka jingkran ben jongka imlang salang bat kala le ya kata ka kamba kabala ban pankala ya ka history jong ka shnong barok kaway ka jingkeli ka bapanki ya ka jingmu jing perkhat jong manla ka ying ha ka negasngi ha ubnai match arhajar arpuhnriu udai uta ubnai ubasniu bha haba kensan ka jingkurduk gas klasa priang ha ka ri barok kaway bat ka jingklumar kalami ha keleng nadu ki shnong rit hadu ki nong ba hamanla ki jaka ladon ka jingyang lan bajrong hadu shabar ki jaka bugas kibriu ki samit klemtia ban ape kapali jongki Henry haka step ki trai jaka babu gas ki bu daka signboard bat la tho baka gas kalalot kane kamdei ka jingkerdu ka bajia manla kapor bat kadei kapor haba ka dor jong ka we ka gas cylinder ha ka ba la di blak kalapoi lai hajar hadu sauhajar naga banta ki baduk bat ki bapadang bantang ya ka gas kalong kumba ka daitang ka jing angnut hapdeng kene ka jing klumar ha ka we ka shnongrit ka ying una kulru klaya kendo ikane ka jing e ka bashir kai ka jing sngusi ka da pa ka phalau jong ka ying bat na ying shatja lami ka jing sngusi ka ba phla ka rupali ka badai ka persa jong ka ne ka ying ka sngew kumba ka jing ring mensiam ka shem chitom ha ki arsngi tangda ka bapet ya ka stove gas ka bathli ukhun jongka ubadang sausnem ka arta uroshan ulayam klem sange namar ka jingtngan ka rupali klanyatno iki umat jongka da ka jan bat mi shabar ka phalau yeng hangta ka kyaw jongka ka Fatima ka shong halor ka jingtia bat granthnum marwai ka jinglong jongka Fatima ka long ka bakhor bat e sur nadu menshua kamju penduk satya ya ka jingkran ben ya ka persa kurem bat maryami ka rupali ka Fatima ka laong da ka sur ka bakhor ka ka balajia ba ka siem kalami na ying shatja balay piyang sa hadu kata haying shatja bat nadu ba philawan ha ka ne ka ying phila shong hangne kum ka breu ka basnu boktam ka Fatima ka laong ukhun jonga ulan le chanong ba nadu ka porman step daga jingtangan bat jingsliang ban yang ha ulan abgas Henry phiyang hangne kum kasiem karupali kalayatu Mei uroshan uyam palat pat bam nadu menne lada pisha ngan nek pandut kendiat nakapara marjan kakiau kalajubab wat melien ban kener ya kakti hakmat jongno pikwa ban thatno ya kaburom jong ka ying jonga sakibreu katohi kabreu kapara marjan hi ka kranben ba unakul ba jukamai bat pipat pinlet saka ying jongka ban penjak burom yangi kilit bu jingbam nakabanta ki masi hasem bat lese ka jinglong snubok jongpi kanduna kandiat hakata ka jakari jingri latte arteli ki masi karupali kala aibam yaki bat hadin kala shong hakawai ka banta ka bahakandong kala stang banyam susi bat kampat juyam kumne halor ka jingbom le school kumba ka yam hakane kasngi karupali ka perkhat balada kelanang kelastat kala banyok kam bat kam dan kam ban pech ki khun jongka bakin sya naka jingtngan kumne ha ka wei ka benta jongka sem masi ladon ka jaka babu ej masi ka bahe hacan jongka ha ka ne ka shnong
ki breu ki jupen rekiang ya kane ke ej masi bat snading ya ka. Henry uslap bawan klempor hakatayo baladep. Kala pelong ba barok ki ej masi balapan terkong kila kelas ngam. Bat ki dingru ki mek dingshu kila ngam. Karupali kapej klemut syakata kajaka bu ej masi. Hakata kapor kelayo sngawi kasur haka jingkang unakul ulawan pai saying. Ki jan jong u kila ngam dakasep bat ki kmat jong u lapau ka jingdu nong kabakrau. Karupali kamarek syapo bat kelayo ya ka silendar ka bateli haka keti jong unakul. Kadonut jongka kelatit stet. Ka Fatima kelakeli daka jing sngaw kia. Ke ekun kemajia. Hato pimsim layo ya ka gas. Unakul ulaong. Emay barok ka gas lalut. Hanong ba kawe ka silendar gas ladi haduk saw hajar sanspa. Bat ulabe ya nga. Uong lada pidon pisa te shim. Henry lada te lejno. Unakul ulaong. May ngladu jingkermen. Ngamlak syu ban aibam wat ya kikun jonga. Haba kayo sngaw ya kini kikintin na unakul. Ka Fatima ru kelas dang yam. Karupali kamla ban syupay ya kini barok. Kala lej jar syakam rasyat. Bat wan raum na kabanta unakul. Unakul da kejing bitar. Ula kenyat no yu ukiu. Ka kala hoj hamadan. Da kabapet ya karupali. Unakul ulaong. Ngam kwa ngabitar ya kanusip jonga. Bat balay papipet ya nga kupto. Lada ukpa jong pi ula ai pisa kandia taka singi tok jongi. Menta ngan don kam banyat na kawe ke jaka syakawe pat. Karupali kelas kapjar. Katip ba kajing bitar unakul. Kadai na kajing bom don lat jong u. Henry hakata kamit. Haba karupali ka pentia yu ukun jongka ubatengan haka syadem jongka. Ka kenmau hakipor beladep. Kalawan haka jingmu jongka. Bun snem mensua. Haba kadang kenarit. Uwe unong hikai ulawan syakasnong jongka. Hadien ka ying jong urang basnong. Ula snai ka tliu bahe daki mau it. Bat ula pendap yaka daka ej masi. Karupali ka kenmau. Ba unong hikai ula sei upait na kata ka tliu. Bat ula pendat syakam rasyat ca jong urang basnong. Bat hakata kasngi. Haka ying jong urang basnong. Kading barong blu. Kalamet ding klam silendar. Unong hikai ula khot yaka kum ka gas bayo na ka ej masi. Karupali lekse kamtip kamnang ban pule. Henry kejing perkat jongka. Kalatre kam stet pa. Kam tia barok simit. Kata ke ej masi bat kata kading rong blu. Kawan pau hakikmat jongka bunsin. Ha ka step kababut. Haba barok haying bidang tia. Karupali kelaki jar. Bat ka lech sya ka jakari masi. Kalapan kuj ya kawai ka benta baha kendong jong kata ka jakari masi. Hangta don ka topnar ka balarim baha. Kaba jubu kaba mensua. Kata ka top kelas sarang. Henry kampat sim lajot hakano ka benta. Nakitiar rim haying. Karupali kelas syam katu katne ki paik plastik. Kiba laju pendon kam ban ai syakilingka. Kam tip kumno ban sedang. Henry kajing iye jong ka kemi bat kajing tengan jong ki kun. Kala pelong ya ka da kajing sengaw slur. Ha kaba duna ya kajing start jong ki engineer. Kala shim ya umok kiu. Bat kelas dang ti ya ka tliu kaba long kat kum kajing he jong katop. Kajing ti ya ka kendau. Kikti jong ka rupali. Kila at Henry kam shim la sange. Kasngi kelas dang syai na jrong kam sa jrong. Ha kata kapor. Ka Fatima kalaki na jing tia. Bat haba kam syem ya ka rupali haying. Kalapet sya ka jakari masi. Haba kayo ya ka rupali bakalabit da ka kandau bat ej masi. Kikmat jongka kilapet penhe bat kalahla jam. Kaong pi ka brew ka bas new bok. Pili ayu. Katno ka jingbit ka bala pelong ni pi dang step. Pi ti tliu ayu kene. Pi kwa ban pelong ni kene ka ying kum ka jaka te brew. Haba unakul ulayo sngaw ya ka jinghla jong ka Fatima. Unakul ru ulamare syabar. Haba ya ka rupali hakata ka jinglong. Uklong snam jong unakul ru la kende. Ula shim ya uding babu hajan. Bat ula lech hajan ka rupali. Ula keren hek surya ka uong. Balay pilabit na kumno rupali. Don watang uwe ukhaw ban bam haying. Bat nalor kata pidang lek drama ayu kumne. Ka rupali kalabu yung mok kiu syapo. Bat kalaong. Ngaklem lek drama nakul. Adang penbej bakumno banyok thang ya ka stuf gas haying jongi.
ngalayo nadu dang kena bala ban snagas da ke ej masi lada ngi pendap ya kane katop da ke ej masi bat ka bat tap bahaya ka bat hadin katu kat nesngi ka gas kan mi naka ngila ban syet ya kijing bam jongi da kata ka gas shipor unakul ulah sa lengo bat hadin ulas dang rki jam ha kata ka jing rki jong ka don ka jing bitar bat ula ong wow ka tengah bi jonga ka bom tip ban pule menta pila kelalong kum ke engineer kibreu ki bapule hasor kidang yam na kabanta ka gas bat phi pinchna gas da kane ka ej masi ka jingmut jing perkhat jong phi kala biet namar ka jing tangan unakul ula ong kilej menta sapo yeng bat sait no ya ka dur khmat jong phi lada ki nong song snong ki yo phi ba phila bit ej masi kata ka jing burom ka badang sa hanga khendiat ro kan kelalong pum karupali kamsim laken riak na kata ka caka jongka ka pej haki khmat jong unakul kala ong artat ka jing burom kan sa tang lada ngidang ukhun jong phi ula thia da ka jing thangan men miet hadin ba ula di da ka lada phi se khuslai ka burom jong phi let bat wan ra gas lada phi lawan ra gas ngan tap no ekane ka thliu da ka khandau mentahi henry lada phimla ban wan ra gas to sha yanga ban le ya ka kam jonga haba uyo sngew ya kini kintien na katanga jong unakul ula bitar shushu ula ong na ka jing bitar kabyang le kat ba phimon henry lada ommi ka jing mentoy na ka jing le biet jong phi bat kinong song snong kin rikhi ben yanga kan mau rupali ngan ino no ya phi junom haying ki kmi ki kpa jong phi omdon jakashu na ka banta jong phi ha ka ying jonga haba ula kren ya kini kitin unakul ula yait no da ka jing bitar ka Fatima ru ka lej no sapo yeng bat ka tim artat ya ka rupali ka yang marwai hangta kam don bakan du jing kermen bat ka don ka jing trang ban job na ka banta ka jing im jong ki khun jong ka kelas danglum ya ka ej masi barok ka ej masi ha ka jakari masi ka penji masi bat ka kala kle yaki bat kelas na ya kasbo kabarben bat kelas dang pendap ya ka ha kata ka top nar ka balarem ka jing iu ka bami na ka top kala jur hadu bakarupali kala dap le bat bunsin kala pri ki janjong ka kila bit ej masi usnyu kli jongka kila dap da ka khandaus bo henry kamsim la pendam haba ka top kala tap scam ya ka jing tap jongka menta ka kam ka bahe tam kalong ban wanra ya kata ka gas sya ka jaka shet ka rupali klasna thliurit ha ka jing tap jong ka top bat thep ya uwei upai plastik haka bat kala tap lut ya ka da ka khandau khnang ba kala kan omrung kala penyat ya ki wei pat ki benta jong ki pai lingba ka jing khangit jong ka jaka shet bat penyaso ya upai jong ka stove gas ka barem ki bala puja menta hadu laisngi bala dep kane ka kambaro karupali kala shimpor ya ka shimit bat sidang sngi haba kala pendap kala rung saja ka shet kala sngutu bakan job bat up jingkerman menta ka sa satang ka jing up karupali ka kan mau ba unong hikai ula ong baka shimpor katu kat nesngi baka gas kan salong ka jinglong jingman ha ka ying jongka kala kham sniu ban ya ka dujok ka Fatima kala sange ban kran ya ka rupali unakul ula sa sabar barok sisngi bat uwan pai pat haka jingbu aj haka pormit nakabanta ki khun ki bachangan ka rupali kala kerpat na ki para marjan teng tang da biscuit teng si teng tin ukhau ko ba man kasngi ka rupali ka sngew kumba si spa snem hakum kane ka jing ba jenjar haba katu katne ki nong song snong ki tip sephang ka plan jong ka rupali kilas dang khmi bat petu lingba ka kenro bat kran bai nyaka uwei umarjan ula kran ben ula ong hei nakul kalok jong phi ka stat pha menta phila ban penyat wat ya ka kali da ka ej masi unakul ula susngap ya kane ka jingsha panjat burom ka ba pan sngorem ya ka jing bitar jong ya ka rupali kadang kiu man ka sngi ha ka janmit jong ka sngi ka balai haba unakul uwan phai sa yeng ula bu aj pha ha ka kti jong don uternem bahe bat ula lejbet sya ka jakari masi ka rupali kelas ngutu ba menta ka sngi unakul unpen prai kata katop bat klamare bat yang hakmat jong unakul ula hela ula ong yaka pet nang ne na jan jonga
Menta ka sengi kan penprai kan ka capok. Namar ka jing biit jong pi, ka jing syak panjak burom jong nga kelajia ha ka shnong barok ka wei. Kibriu kilar khiben nga, baka tengah jong nga, kaya lek kai bat ka masi. Ka rupali kalabat kiki kijat jong unakul, bat ka yam, ka ong, tang sisian syak yang nga ban persyang tang ya ka gas. Lai sengi kiladep, lek se ka gas kalalong. Lada ka gas kam met ding menta ka sengi, ngan ino ya ka ne ka ying jiunom da mangahi. Unakul ula kenyat no yaka, Henry ki kemat ki badap da ki umat jong karupali. Kila pensengye ya u sipor, ula bu ya uternam sapok, bat ula ong yaka. Kabiang tungin nyepet yaka drama bakhadu jong pi menta kasengi. Dek tang yaka stuf gas jong pi, Henry kan mau. Lada om meding, la syai menstep, pin om don shu hakane ka ying. Karupali kelayat saja ka shed da ki kejat ki bakhenyo. Ka Fatima bat unakul ru kila yang hadin jongka ha ka jingkang jong ka jaka shet. Henry don ru ka jingkermen ka baphala ha ki khmat jong ki khun. Ka jaka shet kadang dat tha ka rupali kala shim ya ka jing pruj. Kikdi jongka kila khenyu hadu ba uding jing pruj baning kong ula kedia. Kala ring mensim jeliu ka khap ki khmat jongka ka kan mau ya ublei. Bat kala thang ya ka ha ka sen ka baar. Marba ka pli ya ujing kerwat jong ka stuf gas, ka jing pa ka basuki ka lami, ka jing iu ka baphala ka lami na ki pipe. Bat haba ka jing pruj ka lapoi hajan ka stuf gas, ka kamba ka lajia. Da ka jing sawa, ka ding ka ba iternat ka rong blue ba rong yellow, ka lami na ka stuf gas. Ka jing dum jong ka jaka shet ka lating shan da kata ka jing shai jong ka rong blue. Kading kala syai bat klan, hadu ba I kumbala pendat daga silendar ka basisha. Kikmat jong ka rupali kila hek kensan, ki umat kila sedang ting shan ha kata ka jing syai jong ka rong blue. Uternem ulahap na kakti jong unakul sya kendau. Ka Fatima ka baju keno ya ka rupali kala syong dem kok siu hamadan, bat om don syu ka ketien ka bami na ka sentur jong ka. Kata kading, kamdai tang kading jong ka stuf gas. Henry kadai kading jong ka jingele jong ka rupali. Ka jinglong kemi bat ka jing shlur jong ka. Katba ka rupali kadang jau umat. Kelabu ya ukiu ha ka stuf gas bat tepru katu katne ukhau ha ukiu. Tang hapo katu katne minit ka kelas dang kluj. Kading baklan hadu I kumba kamdai ka gas ka balasna na ka masi. Unakul ulayat suki syaka rupali. Don ki umat jong ka jingkendit haki khmat jong u. Ula yang ha khmat jong ka tengah jong u. Daki kiti ki bala pendat lang. Bat ula ong da ka sur ka basngausi. Rupali, tomap ya nga, ngala kelamat la. Ngalamat la hadu kata-kata. Da ka jinget ka basarong lam ler bat ka jing syep tiang ya ka imlang salang. Hadu bangam la ban yo I ya ka jing iet jong ka kemi ka basyak shitom mit bat sengi na ka banta ki khun jong nga. Menta pimsim na thang tang ya kene ka stuf gas pilawan rakbiang syaka jing im ya ka jing mut jing perkhat jonga ka balayap. Unakul ula ong biang ngajukot ya pi ba pimtip ya ka pule puti. Henry menta pila pensisha ba ka degree jong ka kemi. Ka kham kraw ban ya ka no ka kot ha ka ne ka pertei. Ka rupali kalabat ya ki kiti jong unakul. Bat katba ki umat ki dang jau. Bat kala kedup ya u. Ka Fatimaru kalawan hangta. Bat hagasin ke maningkong, kalabu ya ka keti jongka halor ka klik jongka persa, bat kedup ya ka. Katba ka Fatima kadang yam, kala ong, kun jonga, ngalaju penketang ya pi shibun ha ka jingpang mensim. Pimdei ka bas newbok, Henry pidei ka blei jongka ne ka ying. Menta pila pen im yangi baro na ka jingyap. Ka kubor bapala syapang ka gas masi, ka plan jongka rupali. Kelasa priang ha ka shnong barok ka wei kum ka dieng bala purstat. Kibriu ki bakran ben ya ka men ha kisngi bala deb. Henry menta kila yang sabar ka ying jongka ha ka por men step. Urang bak shnong ubama uhi udang digas blak. Bat lute ya ki batuk. Ula yang ha ka jingkang jong unakul. Ban pek ya ka kamba jong ka rupali. Haba kinong shnong ki yo I ya ka taka dingrong blue ha ka jaka shet. Ki khmat jong baro kila penhe da ka jingpet ka ba iphala. Bun ki temen briu jong ka shnong. Kila bu ya ki kiti jong ki halor ka klik jong ka rupali. Bat kerku ya ka. Shen ka rupali kala long ka nuksa na ka banta ka shnong baro ka wei.
Kalahikai ki wepat ki kentai jong kasnong. Kumnu ban snagas na ki jabo bat ke ej masi. Kabadon haki jakari masi jongki. Hakata ka jing ya kendu jing haka gas ka basir kay ha ubnai match an hajar arpuhun rew. Haki sorhe idang kwa gas. Bat man ka stuf gas hakata kasnong red. Kadang me da ka jing start jong karupali da kakao dong gas. Uju urang masnong ubala penjak burom ya unakul. Menta ula yang hakamat karupali. Da kikti ula kedup ya ka. Bat ula ong. Kun pilapan ya kaburom jong kasnong jongi. Karupali kalapan sisa. Bakam per katnu ka jing kalong. Lada ubriu udan ka jing slur bat ka jing kut jing mut ban le Wat na ki tirjot tirjabo ru. Ula ban syam ya ka jing haka. Menta kaplan jong karupali kam sim lapandap tangnya ka kepo jong kikun jong ka. Henry kalapan iru ya ka imlang saklang borok ka wei. Ya kalenti ka balapan kala ya kata kasnong. Haki porba ya kenduk jing Bun kibriu ki keren bat ki iben. Henry kibriu ki ya kenduk jing hi. Kumta kalong ka atiar jong ki. Bat ka day ka jing sisa baki syam ka jing start ka balapan kubor da unong bu dong tau. Kajing tu kana jong karupali kala ai ya kajing hikai ka bakrau. Bat wat jupa kala ban kensting ya kino kum kibat lot ne ki bom tip bom nang ban pule. Namar habawan kajing hapo ka hieng ka sem. Wat ka kenteru kala ban le ya ka kamba ka ba wat ki banang bastat kimla ban mudur. Bat kumnu pis ngeu ya kajing slur jong karupali. Ngeu bha sa komen. Bat ka bala pelong ya ka bom la ban long. Henry ka la ban long. Bat hooj lada ka jinga tu kana ka sotanat. Wat glad ban share ya ka video haki bahayeng hasem ne ki paralog jong pi. Ngin saya kendu biang haki weipat ki jinga tu kana ki basotanat. Kat hadu kata kapor. Kuble shibun.